Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hanong Tumai Old Beat House Shillong. Ki Nong Trey Jong ka EMRI 108. Kibadan hapo kalama jong ka Meghalaya Emergency Management and Research Institute Workers Union menta kasengi ka Henry Terik ubnaya yong arhajar arpuway kilabo jingkeli ka sarkar jilla halor ka jingpen pau badangshan jong menteri katanat ka koit ka khia ka sarkar jilla uba Alexander Elhek baka sarkar kadang penjalan sa sisnam kenti ya ka jinga jing shakri jong ka company GVK EMRI hagani ka jilla Meghalaya wat la ka tender jong kani ka company kala kutno dangshan ha ka laipuway terik unay leber arhajar arpuway u publicity secretary uba Joseph habaya keren bat kilat pathai khubor uliyatho baka union kan salaj ban yekendo hagini khendiat sngi ya uba AL hack khnang ban pan jing penchai halor ka jing penjalan jong ka sarkar ya ka tender balakun no jong ka company GVK EMRI wat hapadeng ka jing persha ka bajur de nong trai jong ka ni ka tanan ka baju ai jing shakri ka bakerpang shiki pai ba nong shong shnong jong ka jilla Meghalaya habadon ki jing dawa ki bakham kerke kaliang hi jong ni penpau ke jing bom sultanat ya karai ke ba I health minister tip hakanu ko por hakanu ka samoy ka ba I shong ka cabinet meeting hakaba I shim ya ka karai ban extend ya ka service barkani ka JVK company mo te nyimtip menu I shong ka meeting menu la rai ya ka bat kat kum ka jing so jing hi ba hakajing shisha kum I health minister ila de musutu ko wei longba ngila ekhi nadu 1000 khatpra kata kade ke point badingkong nadu 1000 khatpra ngila ekhi ngila ya dongi jeki beper nadu ki black flag nadu ki rally nadu ki sit in demonstration nadu ki strike ki bangila ekhi kata kade strong agitation ke bangila hagini sistem ladap hakajing shisha I health minister ila de musutu ba but ila de ban review ba hakabede ba kutu ka agitation jangi baladap ba kumnu ben shim ya karai kumnu ben shim ya sinjam amar ba niru hakala strike ka bangi ki hau 8000 khat pra 8000 khat khandai ki ba ngila resume na igi duty ni call off na igi strike ka dei ba halor ka junior stu jimut mat ka government ringkat bat ka JVK ba kin met iki demand jungi ki ba ngila dawa hak tu por kita ki demand jungi te daga jingir su jumut baka management kan le ek barun kam tengi rugi call off no ek strike te hadin nang tu pede te kat nang ya kisnem arhajar kat khnai ayat pro kisnem te wan saja su arhajar po ko wan saka corona te ngila su thanda ngila su penjajai no handai ni ailat ya ka JVK bakan ron ya kani ka service hakata ka period of 1 year kata ka dei wa kani ka life hui trik jong manai match arhajar hui kan kut kata sistem nyuka ka borok ngitip ba arhajar hui manai match life hui trik kan kut te kani jing extend jing I health minister kani ide review ye gitu ki agitation jing ki bangil adap uras kata ba ide musutu ba ka management kala le ayu hakabai dei bat ka jing dawa jing I gitu ki por shoban in extend ya kani mar ngila yang scam hakanung rim ba David dan scrap ya ka tanda bat ka JVK yang katkum ka rai jong ka union hak tu ki por ladap David ban scrap ya kani ka tanda bat ka JVK pause I extend ya kani te kumanga umne hakano ko meeting ba isong bat menu ngintip namar ba katkum ka statement ka ba ikran I health minister ha media katkum ka jing kli jong ki media ya kata ka jing extend kata ka extension banadu menu la extend kum I health minister ru imdan jing tip dia kata ka extension ke ba katnu nadu menu extend tengi ngi persajur ya kani bat ngi pendamjur hiru ya health minister ba kumun siong no belai I bangila iki boros katu handai nyimdan jingtep ya kata ka extension ru tak hadu undala mi haki media hak jing shisha ila de ban khot ingi ban ya kran ila de ban ai gain some solution ke bangila banle ke bangila ban perkhat ya kam bakan khanam ba yangi ru ki workers kanum dan jing jar kanum dan jing but kung government ru kanum face problem nomor ba ngiru ngilong related I public and the government ru kalong related I public kani kam jungi kamri bangi ong bangi trisimat kadi ka kam jung pai bahi ka ju hiru ka government kadi be ka bai dei bat ki pai bahi
tinggi penpau ya jin bom su tanat ya gani gar komle jongi health minister hajing sisa kum ngong tan la de bun khot ingi ban bangin ya keren bangin ya puli jumut kum mangile ha gitu meeting beladap handai gani ke kai ke bangi i kalomba i health minister isu le landet ya kat kum ka jing su thu jongi ke union i health minister isu le landet ingi namar ba hajing extension ngi nyumte bi em kata kum ngong mana te kum su ong no ba i keren ya kata tanda ba sisnam ni ya kani ka tanda lada kumba pila pensai hapo ki media ba la extend ya kani ka tanda sa sisnam handai ni ngin ong happy ba ni kwa banwan ra khmat jopi ya ki condition ka ba ni dan bat kata ngin sle kendu i bang persui condition ka ba ni dan lada pimut ban extend ya kani ki jivike ai swa ka clarification ini ba halor kanu kanong rem ba fi extend ya kani ka jivike company ya kani ka service lada ngiru ngila yo ya ka clarification nei temut ngi ra i condition jengi namar ku mengitip borok sekata gini sistem lada balingi poi sedu ki agitation ki pair balingi pelong meeting balingi ke union ke semi kadai first foremost kadai ke harassment jong ke JVK yengi and ke violate ye ki rules but ye ki law jong ka labor law kat kum bengi syam hang dia po kat kum ka state labor law maknaru handai ye kita ki bangi la perkhat ba kini kisna ba adab ba kan le ai handai tat hadu menta ar hajar ar poi idang face problem but ka JVK tat hadu menta kani ka life poetry banai balai ar hajar ar poi idang face problem tingi yang konong rim ba ya ka JVK ni kwa ai ban condemn ban scrap ya ka tanda ber ka JVK tingi sai pet thu pada bal da i health minister i ai ka clarification ni ba halor kono rim ba iron ya gani ka service bar kani JVK den ngin sa ya kran chakmat ka i banai kran na kaleng jong kenyan ru nginnum song klikti borok sisnam ladap kum ba pila pau hapo ki media ba sisnam pinang ai por ka JVK te wat community balada ngiru ngimyo ka hok te ngiru borok sisnam nginnum song klikti ba ngan suong lupai pi ba ka jing extend lei ya ka JVK kla dei bet ka jing bamdon su kata ka stability haka service namar ngla tip sai bet bangin se khi bet ngla tip sai bangin se khi ling ba kani JVK te kumbo yong health minister haki media wala ada ba ngin sakhot de kiwe pada gibreu de kiwe pada ki ngin sakhot tanda pada la nebon float tanda pada de kiwe pada ki company ya kata ki ba hadin ngin saya bet ki company ki ba kuno hanrai na kalyang jong ka union ni yang scam baka government ka devon form la jong ka emergency cell bandron ya kani ka emergency service namar ba kani ka dei ka life and death ka dei bet ka yak ka im jong pai ba mdei buni le kai kam dei ka interest jonga junuru mdei la dengi kain klung pai ba kamut ka dei ka interest jong pai ba ngim dei buni le kai kani service takraw ngi kwa ba ka government ka devon sim ya kani ka service sakti ban penyat namar kam dei ka ba ada ka government kala ban circulate kat kini ki medical department keleng pura ko ke state limbagi emergency service or limbagi CIC ki PHC ki dispensary balai kamla ya kawan juri kata ka jingkeli kami balai kamla ya kawan juri le ka bakam long essential service chu ya ki pai ba bane karan ya ki dispensary ya ki CIC ya ki PHC namar balai kani ka service kala shimi ki bri nadu na ye unu namar sakawai ngila ban poi seki nong pang ki ba syam chi sa ya jing jinjar ki ba syam chi sa ya ga jing syam chi tong jong ki ba bala dang ni kran ni ke emergency service tang no bon juri number uk la un kontak mentala ni kran ni ki PCC hanu gen phone ladang ni kran ni ki RTA case ladang ki accident case ladang ni kran ni ki assault case ladang ni kran ni ki pregnancy case ladang ni kran kat ki case ki bangidon ki emergency case haka bede bat ka jing plu yeng ne haka bede bat kuno ru handai ka won juri service tangnu number jong karu kala dai lupa ka jing era hagisnam ki bal adab hagito gisnam arhajar pra arhajar spo arhajar spo wat nura ki don ki case ki basakit na pru ibam dan balance haki mobile number jong ki ni ki phone won juri dekla phone won juri te ngila banyak hadu kum kita ki case lu kadang ko ki case ka bodan ka ba ngiyo na po ngoblay kata ru ki syak te skla kim yo jingrap nuru last ki phone yo won juri number ki phone won juri number ki let kita ki staff yengi ki select ban pelat ki na kita ki
ni kita jing sate jing kis klau ki rius niu kawai ki kis kerja ka dei no po nagalan ki fun won juri dei haba ki fun won juri ke kalan sini po Meghalaya dalalan sini sa Meghalaya dan kisalak bantrak itu ki number bagi call dan kisalak banyarap ya kata ka beri badan hapo hotel ka sak kenap ta ka beri te kum kita ki iru kla dei emergency service te dei ngidi bang sutu ba kat nu kalong essential ka tingim dei bani lek kai bar ka service tingi ni urge ke government ba ka dei ban lada ka ong ban bampor ka ba kampala mantaru andai ka ban ong ba khat lai snam ba fin su ai kontrak sa kata kala de kam kulung kena chi snam arsnam ba fin learn na san snam ba fin learn ni lade la kan ai kontrak la kan ai kontrak nomor pinap hikai pinap learn ni kiwai te menta khat lai snam fin learn ni ka ni service da ka ba fi su ai kontrak kata kala long kam kai kata kam dei su ki ong ban ong ba ngim pat tip menta ka jiviki hne klaron spusnam Cipusnem bana om bempatip ya kini service ban penyat ta kala long kata ke bom nak long periang ta kala ngi ko ai government ba ka dei ban ron ya kini service yang skema kata kan rem dari fi ong bang palak ban ai ngi ke por kanu pidan kam ke por tama proses nem ngi lak ban ai nama pla extend ya jiviki sistem hagini kisnem ban wan ru ngi nang yang hi kan rem bang dawa ba government ke ban ron tingi se pe hagi kan ke bas khmat ke i ke ban sa ja